Ki parabat ki bangai ki ba hau try Jesus Christ. Ki paralog uway boyo sngaw bat ba sha skor jang ne ka por. Nga pediang sngaw bahai pi ha ne ka por ba kenta. Bat nga ai kublai ji pi uway baro jang ne ka por ha ka kerteng ga jang try jangi bo lang Jesus Christ. Kene ka por bagi ni apai ba ni sha skor ye ka kubor ka jang try. Ka kubor ha ne ka por ka bangi wanrwa ban sam ha pedeng jong pi. Kata kadai kalong ba haba pimut ban syakriyo troy ki jing ki babun pin kendu bat pin mat ro ka ktin jom blai ka keren ngi kumne ngap ngan pule na Filipi saulunong de khot ka basaw pule lang bat nga to pin ye kamen no how try halakasngi te nga ongpat to ye kamen kini ki kintin kilong ki ba bat ki badon ka bor ye ka bau belai le persat mensem ye ka bau belai le pen kubor shisha kini kintin ki ba karshan ye kita ki ba ngai ki jong belai ki ba karshan neng kong ye ngau bangai ki ba karshan neng kong ye pi ki ba ngai ki jong belai upol apostol uyo i ba ke jing jong kini ki bangai ki badon ha ka balang Filipi uyo i ba ke kuslai uyu i baki jinjar uyu i baki ma de ki jingak ha pedeng kum kata baru ong kini kintin ban kersan ye ki kum ki bangai wang ngap ngan pule sejisin wang to pin ye kamen no how try ha pedeng jong ki jong pi ki bangai u ong ha pedeng jong ki jingale ka jingem jong pi kum ki bangai ki jong Jesus Christ ken mau kene ka wai ye kamen no how no belai ba pi syakri ye kamen no how no belai ba ba pi ye kamen no how no belai ba kodor ye go pi menta pi money ya o to ye kamen bat o halakasni ye kamen bat o ya kwa ban ong ye pi ha ka ka por menta ke bangai ke ba ke jong Jesus Christ how pi nge yo belai om de ye pi kam de ye ngi tang ban nge ya o ngi ha bangi nge de ban syakri ya o how pi mut ban syakri yo belai ki jing ki babun kinwan ha ka jing em jong pi bat ki jing ki babun pin kendu ha ka jing em ka jong pi bat nang nu kita ki jing kinwan na ka ying ka jong pi ki jing pen rem kanwan na ka ying ka jong pi ki jing ka pin kendu ha ka jing em jong pi ka de na ka ying ka jong pi tengah ong ye pi how pi mat ke jing how pi kendu ke jing ngap bagan ke ketin ke jong belai ke kersan ye pi ong kum no ye ngi gong to pin ya kamen no how try but halakasngi nga ong pat to ya kamen pi kata ba ka ketin jong belai ke kersan ya nga ke kersan ye pi how pi mut ban syakri try pijit ikalenti ke bakiam kalenti ke bakiam kadai ke ba wit ba bat kadai ke long ke ba kordor bat ke ba yalami ngai pi syekaban kemen ke ba yalami ngai pi syekaban sok ke ba yalami ngai pi syekaburom jong belai nga ong ipi kene ke wai ko ke para bangai be how pila rai ban syakri try pila rai ban pin ko ngu ini ka jing em ga jong pi how belai pila rai ban pin ko ngu ikene ka jing em jong pi ha ka ktin ka jong try pila rai ban le ka mon ka jong belai pila rai ban i yo belai pila sedang ban syakri try pila sedang ban puli ka ktin ka jong belai pila sedang ban penrit ya de pila sedang ban duai pila sedang ban im bar belai pila sedang ban yai bar belai pila sedang ban im ka mon ka jong belai ha pila sedang kum kane ken mau kane ka wai ha pedeng jong jing wat kan ran syadian pai shinu bakam krau pai shinu bakrau lada wan ki jing wat ong yo belai wen ki jing nanga atrai pelai ki jing nanga atrai wat ong yo try kumta ong yo try atrai nga ai ngu ye me nga ngau ngu ye me habanga syakri ye me nga mat ki jing nga kendu ki jing ablai medan ka ketika badan bor nga ngit me kersyadi nga nadin jonga nga ngit me yalam nga pedeng ki jing
Nganget men silukot mai hikai nga pedeng jeng jing ek. Nganget ko troy me ai bor ya nga. Nga yale er ke jing ek. Ni don na kaliam nong job. Bat ngila job. Ngila job. Hau pimut ban syakriu troy. Ke jing ek ke babun pinman. Ke baningkong ibarit pinman. Ke baar ke bakam he. Ke balai ke bakam he. Pi job na kawai wan de kawai. Pi job na kawai wan de kawai. Ki wan back. Haduk ba pindalong shisha kita kinang job ban yo pong kata ke persnyak ksiar ke jol try ban yalamnya pi syekata ke buram ke jol belai ke angel beneng ke pediang buram ye fi ublay yo ban kar kui fi kene baro ke bang yo sngau namanta ke buram ke jol try amen.